iki ka sinsar ka khadar ka bakhoi kaile persha egoi ka jingpang ka bersyirkai hakani ka ri bad haka perthei brokoi bakata ka dika jingpang bampong kai ka jingpang bampong ka dika bamsap habaka bamsap kale try kri habaka bamsap ka klan nganong ipi ka don ka jingma ka bakraw ya ka tu ka jela ya ka tu ka ri bad ya ka tu ka judgment. Nongelam jaga voice of the people party ngilala ban ai shu pat ba ye ki kintin bang ki kintin tiang ki bara tiang ngai ngai hau pat ba tin rei ngi ong kum ni ka khamla ka tin ka ba tiang banya ka kam ka ba khang dei nam dei ne ka khamla ka tin ka ba tiang banya ka kam ka ba khang mentang dan ya tang kum ni ban shu ai shwa shaka chat menriu tang da ka tin ka ba tiang nadu arfu frang in sasdang manai di kam ki babang nadu arfu fra yen sasdang manai di kam ki babang yau pat ba namar kata kadau yen yai lech yau pat ba yen yai pin shai yen yai pin snow tho namar ngitip baki pat ba ki don kam ya ka jing pin shai ka jing ki pat ba ki don kam ya ka jing pin snow tho ka jing namar ka don ringkat ka jing persang ka bajur ka ba kran hadu kata-kata ban pin snow tho bakla yau pat ba pi ki sedang banong ya ka voice of the people party bagani ka party ka ba super persabet ka bangile persya banwan ra e ka roi ka par nang takim jiro yangi habale e ka kamba bha te ladu pat ba usong le si ula ban snow day bali kani ka BPP jongi sisa kamero teng ya ka sarkar mo la bandan gi snow ya ha brukum ta te ka dai ka kamram jongi ken ban pensai menta hang ni hapo yo pensing kinwin chatai sipang badon unong to ula yorong ya ka pisa ya ka pla pisa ula yorong ya ka tiar ka mobile laya be lay up kedong hang ni yo kem trai yo tau nong tu bau tau nong tu namar yo la syuban pet open pai no ya ka pisa open pai no ya ka mobile tingin hap yai khublei tau nong tu bola pen pai ya ka pisa bola pen pai ya ka mobile lada di bamlap shanu show pinyo ya ka pisa shanu show pinyo ya ka mobile kadai nam dai na tingiru kumno kay nyiniro ay gani ka sarkar nilay ite yikikam thok kikam syukur kikam pinbi jong gani ka sarkar kaong te banwan ra ay karoy ka par banyo kam kikun samlajni dengi wapat kikam ayo kiyo hang thiye po Vivanta hang thiye po Marriott kitiki hotel kibahe kiba mga mapi bariam kumning imyo ora bandrung hong to ladengim reben kapla pisah kam stang le ke pelapisa te syakan het bowit untuk po jan gedru kumno ken nyinum ya keren ya kabakum kata karoi kapal kakam hang taru abang yawat nakikam ki pia haki tanat bapher kita ki department ha kata hotel kita don kita ki department ka bade pek yak tu ka benta ka bah khamat ka department ka bapek iki kamera thia ka department ka bapek iki jaka bu jang uniform ka kamera pek ba penbiang iki kiat ki jing bam to ka kata ka tanat ka bapek ya kata ka jing shet ki jing penbiang ban ai kita ki jing di ki jing bam kita lama ki jong nang ta uni bapek iki lain pisah pilan uni bade pek ya ka kai kali yo lihat uni bade pek ban penbiang kumno banyo iki nong tray ki nong sumar ya kata ka hotel lalaki jonggi jaka trikam kilap ya bana bingi wat kita ki jaka ngilap ki jongi hangno kiyo ki samla jungi kiyo tang hang tu beto kerteng barung bami nang taban penko ya to ka jaka ba khamlong pat ba nang taban penko iki kamera nang taban kliap uniform like nang tabaro ka kam manager ka kam supervisor jong baro kita ki benta yo ki beri ki banabar apa kam tabiang hi mentohi kum kata
nang thang thi po dam kati ka umyam ka itnat ka jaga ka tu ka orchid ka bagidon minchwa ka bagi priyo mentada dan kami tho ki waye ka tu ka jaga dalik bam piknik kilet hang tu kisiu ka tu ka bairung kat tu kat ni hang tu kiok banele yalami ki khon ki kti ya ka tu ru menta kinumi osyu kumta ni bam don pisah hap sipit nyerut katai plan kata ka 5-star hotel mo bandrung temlong dan pisah pinyon lo tangga syaru arspa si pelaya dan pisah ini dia ta tenamar kata kau ngi klik ka kumno kata karoi kapa ni don kam ki kam di jam ki bangi tikna ni don kam ki jaka sumar ki bapiang kagador ka bajam ni don kam ki jaka puli ki bapiang ni don kam ban pleno ini udoyong upapila khang baro kata balai pikhang kat bagi bayo perkiyo kasurap kasniulut sekendong kesenjot bagi ya kita ki kali jeng kita ki high level tu kumnongin si pekai haba yang kata ka spa kabawan na keleng-keleng hang ni hari jengi kasuher nang tena sun kaya lingbai ka Meghalaya kapoy biang sabar jeng Meghalaya ni pek is ketika keluar is ketika kumta biang ketika ta ka bangi don kam bangi lech ki pa ban pen snutu kam dei bangi persya ka roi ka par kamen sim jengi kan kemen kamen sim jenga kan kemen la dengan i bagi dok Islam la dengan wan sini shwa ejer la dengan lech keleng ngan i shisha bagi pri ki pahu ki pai ki syan ki pumut ki pumat ki plum ke sini do mentaya terkhom lu kumni dengan hun men sim hi namar kata kata ngimi kumni ban lech ban pensnu tu ya ki patba hi habang perkhat ya kata ka jingyat lenti ke jingi tang namar banga i jaj benriu tang namar bengi hikai ki paiba tang namar bengi pensnu tho ki paiba kalawan rawat ka jingma ya ka jingim ka junga la sya berngem teh tau saudap lu la sya penrem kat habadon nyabele ka thaman renganong ipi habang snutu baga dono jenga ka be akmat ubriu akmat ublei ngamdan jing perkhat ban mentoel ni shmet renga i don kam ban le e ka jai shwa baga por kandir shwa baga por kandir ngam ko abangan babi ndala temen ngan songa jing thia anong ches ala dang ale kumtu betu ka por kata kini ki khon ki ti ki si jenga kenemat nganum babi shwa baga por kandir ngimi namar kata kata ban syasitom ban lek nagawi ke jaka syagawi ke jaka ban pensutu ngimdan dau shimet yeno ngila da bitu iru na do gasngi ke bastang ni klemlet butu ni klemlet ban supasiaw na kendong banong ipi ginawa ejer untuk MLA jubi pamlong katu ke parti kamlong ngikran hayo wahat ha jaka biyo snulut utaru yo snulang he kai bakran bar denang ni ndai bakran re dakran re te ong ka kam siu se niwan hayo balengi je khnangi ka jakayo nama ka jakayo ka dei ka bakringi kinong song snong na keleng ngimla benrung lot siki snong gi thau boro ka por kam sya mo kat bangin rung lot sya snong la dep ka election kat bandep rung snong ne banyiwan hayo ki nutki nong song snong menta ka si ka dei ka jinglang PPP hayo pusing yang in let no kham kloi ngin siu no kham kloi banyo snap meeting PPP te ka pensuk ye pi jaga pinot pisa ar ban lai ban piwan ang ni piwan siwan tada agus upor yo ya ka jing penshai yo nong pilek siyeng ani plan kalong kuntamo ani nginamut kalong buta kidan kijing persang ban pensutu ngim persya kata karoi kapar kumangilong nang ta ngim mo nang ni ban thok ban jeler kemudian baong menu pilih menta ka PPP ka syakruit naga diang ka syakruit naga mon balai namar pakata kurukom trekam jong ka voice of the people party ka ban penbek ban penbha tidai kendo habamut ban penbek mo habamut ban penbek misteri lada ubat yu ternem jungu lada debon penbek yu ni narot nang ni babek utit manu tak poi bae wai dan teman habang mitri kami gini gijik sawa nagadiang nagamon
Kiba mo ka BBP kalali akamta, o ka BBP kalali akamta. Kita kidai kijing pen snow shapiu fight ba, ya ki kam ke bangingi persyang bantrai. Lagalong apa district council, ke HEDC, lagalong ha JHEDC komju. Tikini ki eke kijing persyang ki bantrai, ban pen baik kiwan ra ya ka jima, ya kitu ken ki bajuyo jimentoy, na ki kam ki bambek, na ki kam ki ba lesi ki kam ki bamedei, kat kum ka an ki kam ki bamedei, kat kum ke imlang salang kini kiling kipisa larawan ke BPP te dan lagi bumut pandawan BPP kan sukhang lot ngin plilat plinti ki kam dapat tanggoi ke kam ke manong ke kam ka babha ka bangini tre kaban lait ya kaban pinsniu ya ke imlang salang kaban lait ban pinsniu ya ke jetbru ya ki kon samla lan ngin keren mentai ke jing sniu jong drugs lan ngin keren kan ni kilangam lari ngim keren ya kata ka jing sniu jong ki kam auria kala pen mi ya kata ka jingpang AIDS ka jingpang HIV ka jingpang ka basngo trim kala jelai lano pan ngin keren dei ngi habban keren menta ngi mi namar kata raw ban ya tho habashai bale ngi mi perthai kom ka voice of the people party ngi mi namar gini ki seng seng perthai baro ki bada naga jelajgi kem shimlala ban ai ka jing shakri ka bunhon yo patba pigi patba kini ban pinsyong ngrim kipai bak ni manong kipas start habangi jit menta yaw ni bun shakri yang inam ta sansnem ngin petken hagini ki sansnem ayo si shaulele ngawan sepo khanduli ngala julai chekasnong khanduli nadu bangam parlong emily ngila tur kam satai syaki pot snong jong ka khanduli ndai menta umau pot ulapoi hapedeng snong jong ka khanduli umau pot ulapoi balada ke NPP kadang sensyar biang nadu arbu pra krem artian umau pot jong asamon poi syudu syasai sama ngenya hato to MLU bumi khmat ya ka nartiang constituency ka kentup lang ya ka khanduli tip se bagi pai ba khanduli ki je kendo ya ka jinge kaput nadu kita ki arhu snem menshwa dei lade bantip dei kong MLU lade bantip bara bantip lade banyeng khmat barang am kaptul abiang waktur syur Mrai unang tur bat kumbagalong balik ke Asam kanut balik syur kan ni namar haba utur ni kenran namar di tong Asam ubanang ban berngem di tong Asam banang ra suloi ni dai bependam suloi sudah iman namar kata ngiong kalau dai ke por bani ngi hamar sutu bani ka hok ka jungi ladang tong Asam utur kop berngem banyada ngihap ya berngem lang ladang isu kenran ladang isu kenran kalapan poi wat aduhan ya yo persinglu kani gari kabau play ulai ngingi snutu bangilong try gari ngingi snutu bangilong try gari kadegari kabau play ulai ni ong gari snam uyu kong gari ki lighthouse im khatar doloi ka jatmri ka job thama chat meriu kapapau latip ya ka chat meriu jingi kapakran kita kinong elam ji kene kun banyo ya la ka jong ka jela hadin baka taka sarkar Asam ka persyang ban boring ya ka ketin asmis kom ka ketin tho ka ketin tar kata ka minsim idri kata ka minsim ban sarang la ka jong ka ketin kata ka minsim ban sarang la ka jong kari ka klan ya kitu ki por haba kitu kinong elam ki lom yo pai ba bani ki tang nama diwi daw lesi idaw ibarit ngala banong la dade hagani ka juk jungi menta idaw ibarit de lesi ka perthai standar mentali mau lagu saya nak kaktin deki nagi nang lam jungi gong em du kaktin kan du ka jai nriu nama kita karau kim pediang ya kata ka jing penbor jong ka sarkar Asam ban penlong ya kaktin asmis kaktin tho kaktin tar kata ka ni ka jing jai nriu kan mau balai ngiseng ya ka voice of the people party balai ngim shu rung bai haka congress balai ngim let rung bai haka BJP balai ngim rung bai haka NPP balai ngi ko awan sengi gani ka party namar gani ka party ka dang ki thiet ki jongka ban su thiet haka ni ka khandau ka syap ka jungi ka bangin yeng hala ki jongki ki jat ngin ri gani ka ri ngin dai gani ka chat berji ngemla ban shania ngemla ban ni su thiet che Delhi ngimra bali suthi che Delhi ngin hapan suthi hangi bangin de bani dai bi balai ga don kam bangin don ni ki seng trairi ki bakhrai kumba galong manda habagani ka sarkar BJP ka seng BJP ka khlai
kakwa ban klonlut ban sinsharlut ya gari India bat lagi sinshar ya gari India kin sinshar tang na gawai kaan kabilong renti lang ya borok kinong song jong gari India hangi te kamlong bigumta ngidan ka khando ka siap kaba ukhla jat umla man thi khando hagani ga jri ka ji ngidan ka anye di thi khando kaba ngim ukhla jat umla man thi khando hagani ga ji hagani ki khindia si menen lane menen ni mat larang ambakla ngayo I tu ko khobor baki ong baki try jaka hapo daistong larang ambakla mo bagi menjur bandi ko ka jaka wat lada ki try jaka ki menjur sngap bahaya gani kin namla bandi syau khlajai namar ka an kam sha kamun bala menjur ki try jaka la ban le ka bon ka an kam sha kadon kata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kadon ka an ka ba khangla ye ki nongwei ba kimla ban thit khndo shap ka an ka ba ya da ban pne ye ka khndo ka shap kidon sibon ki nongwei ki ba kwa ban thit jaga namar ki pet ga ri ka ri ka ba ithiang ka jin pengat ka marian ki sha ki krem ki wa o ngi wan shini ngim don kam ban pendai isi haying ka de ka natural isi ka mariang ka ba tingen ublei ai ni ki ko dik ban yo jaga ki ko dik ban long try ngi ngim su tho ye ka dor jung ni ka jaga kum gi nongalam jong ka party ngi ko aba fin su tho bangi yo I shatai shajnga ka don ka jingma la ngimmi namar ta ngimmi halor artni ki paya ki ba klan ban pin yang ni ka party ki ji upaya opening kong ulong upaya jong ka sinchar ka kharar ka ba khoi ka ba hak banile prasha ka bamsap Bapak kata ke sinshar kanong ka bapik ka bakmi yakinong song snong hagi benta baki liang paro bapak ki pai bakin snotho kumno ban yo e kata ke sinshar ka khadar ka bakhoi haga bangin leit ban penshai ban snotho iki ka sinshar ka khadar ka bakhoi kaile persha e goi ka jingpang ka bershirkai hakani ka ri bat haga prathei brokoi bakata ka di ka jingpang bampong kai kata ka jingpang bampong ka di ka bamsap haba ka bamsap kali try kri haba ka bamsap ka klan nganong ipi ka don ka jingma ka ba kraw ya ka tu ka jela ya ka tu ka ri bat ya ka tu ka chat menri ni yeng namar kata banum ala dan lele ruem yaki kam bamsap bat upaya ubaar ubangi penyeng ya gani ka party ka ji uri upaya ubania da ya ka hok long try ka jong pi ka jonga ki try meluk ki try jaka bangi ni me pen dan lele ruem ya ka hok long try ya ka kendo ka syap ya ka spa ka ba kraw ka ba ublei ula aingi lagalong ya ki marpo kendo lagalong ya ki jington baro ki bang ki jingker khu ki jumblei bat ya kata phenomla ban syam hakini ki seng rithor kin wan hangni kin pri ka pisa buk lesi kata ka roi ka par hnrei ka bakut ba ka thong go ji kalong ba ha Meghalaya kan poi kapor ba u nongwei u khla jadu unyo yagala banthi jaka unyo yagala banyo yaga jo ka hok ka jimin toy kumorong ki try meluk ki try jaka yagata em the lele nginam la ban pde ni don ya ka jong ga thme ni don ya ka kom em ga ji ka ba ya pher pat naki wei pat ki chat mriu ni don kam namar ga tara ban ri ban sumar ban pne ban pensa yagata ka jingong ba kerpang ka jong ga chat mriu ta ka bangi seng ni ka seng try ri kabania pher ni ki seng rithor mentangin snotnat ladingi le shapo shari shapo Delhi ban pen I ya lakajong kador kabangidon ya lakajong kador kadar laga riam kapek laga ktin ka thulit bat kumta ter ngidon ban sarang ndrei larangi bakalanang ni kamtam mangi ki berit pa larangi jilang haga durau ka bahe tangkat tu kanipor nginja ngingam namar kata kadau niseng ni ka party ni ko ban itu ibi bat lingba kani ka party ni ko ban penslor ban hikai ban besut haga jimut ke jepkhat jonggi longdin mandin ya ka mensim ban it ya laga jong ka chat ban riu ban it ya laga jong gri namar kata kan ni pen bana keleng ya kata ka jindon kam bangiti balong ke baye teli
But menta sisa nan ong ipi ngikmen mengikin nongalam juga Voice of the People Party ngikmen habangi syong parami bani i gani jingitli habreng jungi habreng ukhenriam upnar uphoi uwar ulingam umuliang unongtrai niatli kumbalong let menta hiar setem ribhoi upra anta usawa kiu se Gentiles upra usawa hiar siktegi riat kiwar upra usawa let setai suri semi jongari upra usawa kat syabani yaj agini gisni oh habangi pek teng teng mangi kinongram habangi bishar ba ni pek gini kinong kersan pra oh teng teng habangi kenduk pra nong kersan pra ke keni te bensi bai syaru kacing teli garung kato kacing skau dong su than ka saman cha namar nila penam bani don kam yagani kacing teli tiga jing trei jong Voice of the People Party kam trei tang ban job election ngim ju kamelap tang ye ka bot ye kran di ni pen shai ni pen klan ye jimut ke jep ka ju pai ba ni pen shampang ye pai ba ni kai pai ba bu no baslutu pan shim ka rai naladi mdai ki wei kin pen rai yo nei un rai daladi yaladi lingba kata ke jing start ke jing shampang o don bun di bakli pi kan ni ka BBP ka aya yo pi o ka BBP te lapi om komta ti imat pimyo ye namar pidon ang tu piyok ban khayi do yong tu ka bamon piyok kam kontrak ka bamon pisong ke kali private jong pi simet pi pendat siren pi ta yet yong lakum uriu denam uriu don bo don brom ka bamon piang ni ngim ai kita supat ba ni ai supat ba ya ka jingetli ke menengkong jong ke chat menri kata ka ka pangila ai sa ka chat menri ka jing ai ka kodor tam ka jing ai ka ar ni ai ki pai ba ya ka jing sur ki pai ba menta kila sur ni menta ngile kaleng gum ni pen kre ka wei ka jing pen kre ba kata ka jing pen kre ka jing bangin ke tawere ka secretariat halor gini ki sipau tali ki man ngin ke tawere secretariat ni mentangi dan penkre arwat ke sekretariat kalasak kentur nang nena Giant Hills kampacu kamdan yo mensi borok bantul sekretariat sur ki patba sur ki tinhon seng menta namar ka Voice of the People Party ko what do you think yala ka jong ko yeng hala ka jong ko yakon persya katba pidang ting penom light nagi jinge katba pidang ting penom light naga jinge kapa pinanting ka jinge akan sertap ka wei hadin ka wei balik ting ting kibriu kingat hagi jinge balik mau namar bekiting ka jingting ka pun lenti ya kita ke jinge ki bobon